bless you while I live. Oh God, you are my God, early will I seek you. Oh God, you are my God, early will I seek you. My soul thirsts for you, my flesh longs for you. In a dry and thirsty land where there is no water, my soul thirsts for you. Oh God, you are my God, early will I seek you. Oh God, you are my God, early will I seek you. Kubelay pibaro kibias no lang kaniga program kaniga janmit ni snokman banyo yagi feedback jong pi ni snokman banyo sngaw bapi layo shibon ki jingkar khu kat bangilay pulen ak tien jong play go ki lok pat ki prabangat ba it kanika lat kabangnya pendankam kalong tang nagbanta ke jingyet ya ktien jong blay pat ngila ban kam shibon bat bangin pen shishan ke ktien jong blay rai tang ke jing kam bat ke jing sngo tho de yet khmat yet khmi jongi kam man toy rangi dai ban tip bat ban sngo tho ke jingmut jong ktien ke jong blay bat hakano kur ko mo blay ukwa yangi bangin sngo tho ye jing pen shai jong pralok bat ki prabangan mdai manga mapi lane mano ki ban define hakano guru kam gidai ban sukho igak tien jong blay rai de man simbo khoi yo ba la ai hakinong tho ya ka bor wakin pen mi ik jing tho ke bul kan thop ak tien ke jong blay ka bible tongin sha woman simbo khoi un kren hangi tongin sha woman simbo khoi un pen sngo tho ya ki jingkali ki ba ne ka bi tam yangi bangin so tho Hai ka nega sngi ka jing thmu jongi ka long bangin ya pet ka nega subject na ka lunong ka baship hao jonga nega jing puli baat ka kerteng ka jong ka day Meekness in the Crucible lane ka Jingjemnud ha ka Shlem Saiñ Dur ka nega ktin Jingjemnud lane Meek ngilaan panon kam halai ki rukam ka Jingjemnud ka jing lerit ka jing sngorit kum ta ter ngin se pet kan dia ru na ka ktin tanrai ka mud iyo Rai shwa bingin shakata ka banta bat shwa bingin pai sha ki jing ya puli jong im ta sngi tong in ya pendam ki kle bat ngin ya duai kok pa blai jing i happening ha ka sngi ngi kwa ban wan shame try kam dai ka jing nang jing start jongi rai ka dai ka jing start lang ba man sim ba khoi bingin dan kam kar khoi ngi try kat bingin puli ka tin jong me to a bingin sngo tho i ka context ta bingin sngo tho ki contain jong me try ta bingin bo ya ki jingmut jimper khat jongi bat bingin nong bias halor ki ne jing puli pan man ai ke eba melat mo ki to ki nong puli ki ba man kong kan long ka jo ka jingmut ka bangin yo ki ki sngi ru kam jo ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ ni pan amen Kumenglay kran ka jing puli jongi ka ne sngi prolog bat ki prabanget ka day Meekness in the Crucible lane ka Jingjemnud ha ka Shlem Saiñ Dur hato ka Jingjemnud ka day ka ka bangidon kam case in point habangi pai sha ka jing embakan ja man sim jongi hami ki pai hapeng ka jing day jongi bat ki bai ki parabrio hato don mo ki kep hato don ki por hakaba ngi kwa banlong ki Jingjemnud Rai namar bangi sha provoke ngimla show ajing sha ban bat yala ka temper jongi pat ni poi react hakaru kam ka ba ngim dai ban react prabanget kwa ban ya thoi phi ka ne ka wai ka bor ban Jingjemnud ya phi bat yanga kam dai ka bawan nanga lana na phi rai ka dai ka bawan no play ya pet ya ka khot kan ma ngi ne pai sha Matthias kalau nong basan banyak baik kerkot ke basan ka ong gumno ke Bible ka ong suk ki Jingjemnud na bakin
yayo yaga kendo. Suk ki Jingjemnud na bakin yayo yaga kendo. Na kwa ro jingsha kung bing le na kawai katayo siya kawai pat bagin yapet na New King James Version. Kaong kumnohang ne kaong blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Kamot iyo gani kaktian meek. Tun siya pet kandiyan. Kaktian meek ha kaktian tunray lana kaktian Greek kaday praus. But kidon lai ki Jingmut. Kawai kaday mild lani Jingjemnud, gentle lani uta uba long lui humble uta basnoret. Kini gilai ki Jingmut kini gilai ki Jingmut na jingshangi la banyok na gani kaktian meek. Kabas ngoto nat kalong ba kita kiba lui kita kiba jai long kibriu kiba don ka jinglong meekness. But the Bible ko ang ba kinyo ya ka kendo. Hard ko kilok kiba it ki jonga bangin sngot ho shusho shapang ka nega Jingmut meek lane Jingjemnud lane ka jing sngoret ka jinglong lui ngidon shibon ki synonyms la se ki bangila ban incorporate habide bat ban kajing sngot ho rai kadon ka way ka definition ya kanika katin meekness lane meek ka bangisyam haka Merriam-Webster's dictionary nga shkwa wan chu puli kani ka khot bat kanila se kan long kajing kani kan long ka term of reference yang i kani ka jan mit knam ngin sngot ho kani ka Jingmut ka Merriam-Webster dictionary hongkum ni meek kadai ka adjective ka part of speech kadai ka adjective kamut enduring injury with patience and without resentment. Meek lani meekness kamut bangin yai sha wat lada lapen jingem yangi wat lada lapen mong yangi rangin yai sha da kamansim kajing yai sha but the kaman sim kabam ya le persha resentment kata kadai ka ek ba yahap tik patik but kajing im jong Jesus Christ pinapet haman laga kep kajing im jong Jesus ngiyo i ba ki breu ki le ban kawang kti persha yu Jesus Christ ki breu ki le ban parep persha yu ki breu ki le ban keno yu tak hado bagin na yalam yu Jesus Christ shadow ulum Golgotha rai u Jisu klam kran shikan tienru hato pitharai ha por bu Jisu don ha katoka kashari jong pilat ha por bu le yeng ha kmat jongis em ki bakrao batri hato Jisu mshem lala ban batai lane ban pen sngot ho eki ya ka ek bagire ban sngot ho unjin lala ban le kata henry ka classic example ka bang yu i lembau Jisu Christ kalong bu Jisu ulapan i hangi wai puwai ka nuksa kumnongin long ki Jingjemnud. Ay prabangan usai tan ulong bastat ado kata ulaban penan kam ya ki breu ki ba it ki ba thon jong pi ulaban penan kam ya ki tu ki ba jan jong pi ulaban penan kam ya ki tu ki breu ki ba pi buram bakin ketik pensmin ya ki Jingmut jing berkat jong pi bakin provoke ya pi reko ki lok ba it ka jing em ka jong Jesus Christ ka pen i ba ka jinglong jai ka jinglong Jingjemnud jong o pala ai u ka jingjap persha ikane ka great controversy kane ka thma ka bajur ka buula yale bat usoitan prabanget the Bible ka ong kita ka Jingjemnud kin yo kan ti ya ka kandau hato kam dai kanuksa ka babaha ka bu Jisu lapan i hato pikwa ko ki prabanget bat ki parlok banlong ko mau ne ngi sha elam bakla ha ki jing hikai jong perthai ngi sha elam bakla ha ki ta ki nong hikai prabanget bat ki lok ki ba it jonga dan tang ka we bangila bakata ka long bingin ngap ya ka sur ka jong play tung ya pai shi ka ne jing tho jong Oswald Chambers on God wants us to be broken bread and poured out wine. Ublay kwa ingi bagin long kita ki kpu ki balapan kediha. Pat kawan kabala teshlay nagpunta ki way. Ko ki prabanget pat ki lok ki jonga. Kamot ayu ban long broken bread but poured out wine.
Kemudian bangin long ukpu belapan kedia. Bat kawan kebelat he no nagbenta kiway. Ko kilok kibait kijonga. Kajing hikai kebu jisu lawan ban hikai jengne kepertai. Ngas ngopela bagi don kibriu lese kibaong ba o kitay kimnget hu Jisu Christ o utay mnget hu Jisu Christ paralok pat kipra banget don tang kaway ka lenti. Ka Bible kaong bu Jisu long ka lenti. U Jisu long ka jing shisha baru Jisu long ka jing penim. Hagan kepertai ngim don shot da kaway ka lat. Light no satang lengbau Jisu Christ. Oit haga Bible ni Shem. Ya Moses baru Joseph ruwa ka jokopor. Hoit bante ila ka jing im jong pina ka bantagi way kamlong ka basok. Don kam ya ka bor ka jong ublay ba pinla ban le ya kata. Naman haga nuga kalabat ko ki prabangay bat ki paralok ki bait ki jong alada don ubriyo la na ka briyo ba shit ya pi. Pim day ban le da ka jing bitar ban pai kiliang yutaw briyo da ka jo. Kajing le mereka por kan sabatay yaki ay baro. Kajing imjong Jisu Christ ngi iba ka por kapansay kadar andaw lam mipat adin kajing yap kajong o bo ulala si Shaban Job yakapop u Moses kat ba ula he la sana ka ying jong Pharaoh u Moses kat ba ula long way naki Rio Crow jongari Egypt. Henry hapding kajing jiet jong u bun let ban yalam yigi kon Israel ban meet not nari Egypt. Kajing yait lenti jong Moses kamlong kabasok. Kajing yait lenti jong Moses de shisha kamday. Kumbangi ong a walk in the park. Henry kajing yait lenti jong u Moses Gladap da kajing sya parep, da kajing sya keno, da kajing sya le halarukam. Rai Moses ulayay sya, kumalepet meekness. Bapinyay sya, klem daya le persya, ya ka ay kabale ubriyo. U Moses ulale tik ya kata. Hoy ko kiprabangay, bat kilok kibait jonga. Kado yaway. Kat bagi kon Israel kilajan poi syari Egypt. Hoy, u Moses uklamyo ban let rung. Habagi kon Israel kilajan poi syari kanan. Hoy, u Moses uklamyo ban let rung syari kanan. Rai ublay ula yalam ya u halor. Uway ni kilum bajrong tam. Baru lapan iya kiri kanan barok away. Moses faced ridicule, insult, but yet still God used him because he was broken bread and poured out wine. U Joseph ru kat bola mi na layeng ula syadi halaki hemenjong u kat bola syadi ban let shri Egypt. U Joseph ula hap ban long umrao haginong Egypt. Henry suki pasuki u blay u yalam ya u. Wat lada u Joseph ula sya leben, wala daw Joseph ulasya dino, wala daw Joseph ulasya syakala. Ray ublay upanon kam yakini gijing jia gijing imjong Joseph knam ki brave ginyo i. Ya gijing temu gijong ublay bat kumno ublay ula ban yalam yang ya gijing imjong i. Kado ya wai kipuli ke kitab Genesis pinshem o Joseph ulalong uway niki barang batam hagari Egypt. Nama gijing start gijong ublay. Kajing start kabu blay ula ay, but ya kabu Joseph ula pian. God uses us so others can see Him in us. Ublay panon kami yangi, lembag kajing Shem kiba pera kajing im jongi, kanama ki way pat lembag kajing im jongi, lembag nuksa kababaha ha kajing im jongi, kinyo i, ya katur kajong ublay hangi. Dunia pai siya nga jing ito kanash pang Ezekiel. Dunia pai siya Ezekiel kalanong ba apusaw garukot kabakat san ter hadu arpanyaw. Ngayon pensyashkor sani bahay ginigikantin. Dunia sngap. Iktiin utray kalawan ru hanga kadaom. Kokon briyo hakni. Na shimno na me ya kajing kwa kikmat chong me ta kajing sho kandit. Nray men ngosi limni yam. Limne ki ummat chong me. Kin toy toot nrei wat ta penjam
wat le ngosi ina ka benta ka bayap spong ka chan spong hong lagi cuti lagi kitat but wat tap lagi remyang stor but wat bam yau kupu gibreu kumta ngala kren au pai ba ha ka men step badan da jan mit ka tengah junga kala yap bala ha ka men step ngalale kumbala hukum yanga badu pai ba long hanga menom yathu hangi hatu kini ki dei ayu yangi pamele kumta nda kumta ngala ong haki ketien utrai kalawan hanga kong to kren ha yin Israel kumni wong utrai ublei hakmi ngan le ben sang ye ka kentang jonga ka ba jing sarong ka bor jong pi ka jing kwa jong ikmat jong pi bat kata ya ka ba men sim jong pi ka sngu snei ba je ki khun shin rang ba je ki khun kin thei jong pi ya ki ba philat pen sa kin ha da ka wai lam bat phin le kumbala le manga phin tap la ki myang shin tur lem li pam yo pu ki breu ba ki chain spong jong pi kin long halor ki kle jong pi ba ki duty jong pi a ki ki dat pi phin le sosi lem ni yam en rei phin ye ring swai hala ki jing le bom hok bat phin ye u wei ha u wei pat kum ni u iskil un long ka dak pi ket ba kum kata baro ba ula le phiru phin le habakan poi gini e pin setip bangalong utrai ublei bat mame ko kon ubreu kan long ha kata kasngi habangan shimno anaki ya ka po jongki ya ka jing lekmen ka burom jongki ya ka jing kwa ki kmatki ba ya kata ha ka ba ki po la ka donut ya ki kon chenrang ba ya ki kon kan te jongki Rabanget kiba it ki jonga ngam tip na ka no daw pu blay ula pha yu Ezekiel ban sha kat ka ne ka jing shitam u blay ula ong bo un shimno ya ka jing im jonga lok jong u baru Ezekiel day ha jing sha ban jaw mat day ban le ngosi day ban le ki ta ki riti ki dustur ban pan i bo don chi sha pdeng ka jing ngosi ka bak thang la da ma phiet mangangila hap man pong gini ki juti ki jong Ezekiel kin long shisha ki juti ki badap ki shia sudah barong la ban yam barong la ban skosi balay bu blay ula panon kamyo Ezekiel hakane guru kam namar ki kon ki jong blay ki la yat sakma na u ki kon ki jong blay ki don kam banyo i gini ka object lesson lang ba ka jing im ki jong Ezekiel ba u blay ru un le tek kum jo ki brio ki jong u Rega jing temu ke jong blay kam day ban wan ra ya kata ke jing sngosi ke bayai ne lembah ke jing sngosi ban wan ra pat ya ke jing suk ke bekenjai ki kon ke jong blay ki la day ban tip ki la yai light nu blay baru blay ha jing shao kwa ban wan ra pat ya ki sa shi sin ban don ke jing day ke bajan bat ki oi ko ki prabanget bat ki lok ki ba it jonga ke jing im ke jong Ezekiel ka long shisha kum tau kpu blapan ke dia bat kum kata ka wan ka bala thelut nak benta ki wei pat hoi lengba ki ki badapura ke jing im jong ngi la ban long ke nuksa ka bo play u la ban pen i ya ke jing long jong u lengba jong i rai wat hapdeng ki jing pat ki jing pra ke jing im jong i u blay ru u la ban le ya ki kamba ki wa pla kanam ki way kin yo i bahapdeng ki jing ki balay pujan ngim do jing kermen ngi aisha klem de le persha ya ki Jingjemnud ha ka Shlem Saiñ Dur la ne ka Jingjemnud ha ka Khiew Saiñ Dur kane ka jing tmu ka jong play ban bo hangi way pi way ya ka ben sim jong Jingjemnud ya ka ben sim jong jing lerit ya ka ben sim jong jing sngorit na maru play haba don kini ki lai ula ban trei batni interceding for grace ka jing ya side nagbanta ka jing isnay ka jing ya side nagbanta ka jing ia ka jong play Tunya pai siya ka jing im ka jong Moses sa si sen Ngini pet na ka kitab Exodus nong ka balay puar ka dakot ka beningkong hado katsan Tunya pensya skor biang sa si sen ya kinikikantin habaw tau pait lang ulayo i pa Moses utot banwan her na utaulum
Utaw pait lang ulay lumlang hawaron. Pad ulaong hau. Tu yeng, tu thao bleyengi. Banlet siya jungi. Nabaw ni Moses. Uta ubriw ken ubalawalam artet yengi nagari Egypt. Ngimtip syu laja ayuyo. Te waron ulaong haki. Tu launo yeki jingdeng siar ki bahaki skor ki tinga jongpi. Bad yeki jongki khon senrang jongpi. Bad yeki jongki khon kenthe jongpi. Bad tu walam yeki hanga. Te utau pat lang baro. Ulaya launo yeki taki jingdeng siar ki bahaki skor jongki. Bad kilaya walam hau uaron. Habaula pediang ti yeki na kikti jongki. Ula penlong dur daga atir, barulat hau kun masih daga basusan. Kilaya ongti, uni ulong ublay jongme, Israel. Ubala walam artet yeme nagari Egypt. Habau aron ulayo yakani. Ulate yagaduan hakmat jongu. Baru aron ulapan bena, udaong. Lasay kan long kajing kawai hau turai. Ladang step kila yaki. Bad kila kenya yaki jing kenya thang. Bad kila ya walam yaki jing kenya bapan yesu. Anda kumta kita kipait lang kila syong ban bam bad bandi. Bad kila ya yeng jod ban yelekai. Te utrai ulaong hau Moses. Tu khilet da hierno. Nabau tau pait ba jongme. Ya uba melawalam no artet nagari Egypt. Ulapan sniu yaladi. Kila janj sakma no kloy nagatagalinti. Ya kapangala hukum yaki. Kila ya thau durkon masi balasusan haki. Bad kila ya mani yau. Kila ay jingknyaru hauta. Bad kila ya ong. Unie ublay jongme Israel. Ubra walam no artet yeme. Na kari Egypt. Baru try ula ongru hau Moses. Ngalayo iyaw ni upay lang. But hakmi ulong upay lang uba rendang. Namargata tu no yanga menta. Bagajing bitar jonga kan yo me bok persya yeki. Badbangan yo pendu no khot yeki. Badngan penlong yame ya kejaj penriu bakrau. Ti Moses ula kerpan akmat utrai ublay jong udaong. Trai. Balay bagajing bitar jong me kan me buk persya yaw bait lang jong me. Yaw ba malawalam no nagari Egypt. Deka bor ba bat dakakti badon bor. Balay bagita ki Egypt kin yokren. Daka baong. Knang yaga bantelep. Ulay alam no yaki. Ban penyap yaki hakilum. Bad ban penjat no khot ken yaki. Nakmat kaperthei. Tu phai no nagajing bitar ba itieng jongme. Tu kelano ru nagani kabasniu. Persya yaw paidlang jongme. Tu kan mau yalaki syakri. Yaw Abraham. Yaw Ishak. Bad yaw Israel. Ha kiba melasmai daladihi. Bad melaong haki. Ngan penroy yaw sembah jongpi kat ki klor kapening. Bad yagani keri baro syapang kabangalakren. Ngan ay haw sembah jongpi. Bad kin yayo pateng yaka hala karta. Anda kumta utrai ula kelano nagata kabasniu. Ya kabaulatmu banle haw paidlang jongu. Te Moses ulaphay. Bar ulale hiar arsut nau taulum. Bar kita ki artli ki mau linkniap. Jong kacing klang. Ha kakti jongu. Kini ki mau linkniap ya ki balat ho halor. Baro arliang jongki. Halor baro arliang ken lat ho yaki. Bar kita ki mau linkniap ki lalong. Kajing thau jong ublay. Bar kajing tho ru. Kalalong kajing tho jong ublay. Ya kabalam mut. Halor kita ki mauling kniam. Ko ki lok ki be jonga ka to ka long sha ka jing puli ka bakta ya ka donu jonga bat nga ngits kem ka kta ya ka donu jong pi kishnyo ki jonga ki yeng
habang ayo yakini kikentin but habang ayo sngo kini kajing puli ko ki prabang junga ke badia ki kon Israel kilawan mi shabari Egypt ublay ula ayaki yakamana banbam man lagasngi ulalong ulo ding menmid ulalong u rishot lo mensngi banyadai ki nakajing shit jokasngi harisha u Moses udang shulet Shalom banyak kenduk bat ublay sau posni kanti ki kon Israel kilaong syai uneu Moses ublay alam yangi ngidon kam banyo ya ublay takadau aran ula Saiñ Dur dakak siar ya katu kablay masih ko ki prapaget chunga kalong ka ka bau aran lale ka kam ka bitam hagajing im jong u ulalong uway ni kinong yalam u bahakmat hadin jong Moses reu aran ula syapan bit ula syak yalam bakla u syaitan ula pak wan lam yakik siar kiksa baru ula Saiñ Dur yakataga dur blay baru ong kan ni kalong kataga blay ka wan lam yaki nari Egypt kila klet no yakakam ka babahagu blay ula le ublay ula bitar ublay ula kwa ajing syaban penduk pendam ya kikon Israel baro pergajing temu jong blay kalalong bon penmi yu sembay jong Moses pat ban penroy penpar ya kan yaki hima sa sisen pat mereka ka bo Moses ula le ang Moses u klem kami ya ka buram dan ka jing mentoy yala de yala ka long yeng long sem rei Moses ula ya sat but u blay long ko kan rad hato la de melek kumta kini ki breu satla ki badan saudong kani ka jaka hato kinam ong uniu breu lawan lam ya ki kon Israel nari Egypt tangon penyap ki harish yap Moses ula ya sat wat lara kini ki kon Israel kila nyoben nyu rai Moses udon shisha kata ka men sim kapan pen kedia ela ka jing im na ka bantagi waipat papan telut ya ka budon na ka bantagi kon Israel ki bau ko ki lok ki jonga bat ki parlok ba ublay hangni ikumbo tenjo yu Moses ru bandai mapi mangabu blay ong tongan pen san ngan pen ngan jit no ikalong ying jome begin long kita ki breu ki jonga nginjen la ong hot try to let ya kata right am kan kam dai bar Moses kan ka pen ki Jingjemnud ki jonga Moses kan ka pen bu Moses ulong ubreu ubadap biang Moses ulong shisha ubreu ublong truthful ubadap tang daga jing shisha sudah jukwa ban kedup ya ke jing lam ler ban pen kesan ya ke jing mentoil lajong jong u kan ya kadai ke nuksa ka ba itanat ka bangayo na kan ya ke jing itu kana oit ko kilok ki ba jonga Moses ulaya sait na ka bantagi kon Israel but ublay ula kala ka bamot baru blay lo pai no nak ta jing tmu ban pendu jat yaki aga jing em jong pi jonga hatongi ju ya duai nak bantagi breu ki ba paret persha ingi ki ba kren ben yangi ki ba le ben yangi hatongi ju don kan ka jok kan sim jong Moses ningi ju duai bo blay pen hiar kpot yakum kini ki breu ko ki lok ki ba jonga kan ne ka jing to kanash pa Moses ki kai yang apa dia pi ngi dai shi shaban long ki breu ki basngur como Jesus Christ como Moses hato ngilong ki breu ki ba kwan mentoy la de ngilong ki breu ki ba aik tilot kan mau meekness kan mau ka definition jong meekness enduring enduring injury with patience and without resentment kajing aisha hapdeng kajing syapan mong reclaim dayale persya kanai kadai kenuksa kabo Moses upan hagajing im kajongu prabangan ngitip bakam long kababhay ngi begin non kinong shun ngimtip kalong kabasniu yang begin don kinong shun rai to kalong ka ba suk ya pi badanga begin ele kinong shun adon ka ka bu play ko apani kai ngi kani gasngi tanya pai shama tanya pai shin gong petros kalanong ba ar ka khot ka ba khat phra hadu ka ba ar pusan
Ku pi ki shakri to da pen ko ngu yaladi haki kenra jompi taki jingting burom baro om tang hakita ki babha bat ba jemnut dari hakita ki badukhiru namar kene kalong ke jingpen subha lada nuru na kabanta ke jing tip lem shaublei uyai sha ki jingpen susi da ka sha bom hop namar ke jingero ayu kalong lada haba phile bom bat bala sho benyu pi sha jem rei lada haba phile pha bat sha sitom namar kata pi yai sha jem kene kalong ke jingpen subha bat ublei namar sekeni keng la khot ya pi abau krisru la sha nagta jongi da ka ba ino ya ka rukom yangi kna manin yo bud akita ki jingjam jongu bom shim la le pop dom ni om shim la shem ya ka asam akashuntur jongu uba habala kren ben yo ju kren ben kliang abau sha sitom ju berngan andrei la ju it no hauta ba bishar hok badaladihi labano yaki pop jongi hakame chu halor katagadi ba habala yamno sekita ki pop in yo im sekahok badagi jingjem slam jongu lapin khia yapi nama phila julai sakma kum kilang brod rementa lapin phai pat yapi cheunong up lang brod patnong sarai kimun sim jongpi Prabanget ka ikabangi lembaga ni kajing tho jong Petras Nyo bo Petras ai kijing batha yaki shakri yaki slaves baki daiban burom omtang yaki to ki balului omtang yaki to ki bale bahaya yaki penban yaki to ki ba les new yaki to ki ba bitar persya yaki kabangas ngautanat kane Jingiaphylliew jongi lara pilas ngap to kadai khot ka ba pulai ka kren hang to phang Jesus Christ hato ka long ba bha ko ki prabanget Begin long kita ki breu ki bala bentek lakam yela ka shentur a closed mouth banum le persha eno kar khot ka bar pulai ka ong bel kila kren ben yu jisu no jisu klam le u klam kren ben kliang yaki apa kila kren ben yu ulai sha shitam u klam berngem ban banu lai tino ila ka jing im jong na ka benta ki breu ki bapap prabanget Hato kalong ke babhaya pibet yang abang itip bagi don kinong shon ki bakren ki bam don nong rim persya ngi kwa ajing syaban pen he ka ding de ka bengya talan wat mar persya hato kata kalong ke babha ka jing sngo jong agat ka jing sung tho ikane ka Jingiaphylliew jong mata ka sngi kamlong ka babha ka kam bahaya pibet yang bangin ngap jar namara ka wai ka sngi ublen supan syai ublen supan pau Ikitu kipadon hakaliang jong ka jing sneu na hakaliang ka jing ilek persya padu play ngadai banting ngadai ban long adkar ngadai ban tip syai bak ka jing im jonga kam dai ban long mar persya mar kompong bat ka ek bo play kwa duai prabanget duai ko ki lok ki ba it lar pis ngo pim tip ya ka mon ka jong play lar pis ngo Kadon ka jing artatin ka jing snow tho jong pi ka kten ka jong play ka eb ka kten ka pla Tuai man simba khoi uni kaya pi Dar pi don kita ka jing klot ka ba pim la ban te la kam yela de tuai pan board no play ai board pi ai board pi na kwa ben nya puli ka ne ka benta na Matthias kal nom khat wai ka khot ba kon dai skap kini ki kan ten jong Jesus Christ ong kum no bat ka ne ka jing hikai Kabang ako aban bat ni kani kasngi. To shim ya kalangkor jonga hapi to hikai ru hanga. Na ba ubalui bat ubarit ru hagadonot de pen shem kabajat hat hakiman sim jongpi. Snap like King James Version ka angkom no take my yoke upon you and learn of me for I am meek and lowly in heart and ye shall find rest unto your souls. Ujisu utarwa bangin long kamo. Utarwa bangin ba ikanikalang ka jango. Ko ki lok ki ba it jong hatong ilong ki balakloy ban ba ikalangkor ka jango Jesus Christ. Ban pertobo tik patik kat kum kanuksa ka jango Jesus Christ.
Hoi kila bandon ki breu ki baong phim day ban le kumta. Phim day ban pertobod usoi tan le leu don hakmat ban ong ya pi badanga bangim day ban pertobod ki jinglong babha jong jisu ki jinglong balului. Baik ko ki loki ba et la ngila ban long ki balului la ngila ban bod kat kum ki jinglong ki jong jisu Christ. Pin long ki bajai jai. We'll have a closed mouth. Don't come and react. Don't come and let klebit ban let shirhem klebit yang ki ai baro. Ban hakapor ke jong ublay unsur pendon kam tami ke jing im jong pi bahkan kata ikitu ki breu ki bale ben kho ki bale persyaya pi ki bal grand ben ki bale hal rukom what haduk ke character assassination kam lele ni day pani Aisyah. Meekness is to bear hurt with patience and without resentment. Silence is a testimony that we are like Jesus. Kajing long belului, nanay kabajarjar, kalong kajing sakhi bangilong kumu Jesus Christ. Ngamong prabangay bangiday ban shu ngap jar ben. Abang ong ngap jar ben. Kamot bangiday ban yayalap ya kajing shisha. Jong play ka ebra katin ka pla. Tuai. Man simbakhoy. Uni kaya pi. Dar pidon kita kajing tlot haka ba pimla ban te la kamila de. Tuai pan board no play. Play an I board pi. Play an I board pi. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I